Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skaman su channel singa bha subscribe no menta. Sapriang state ba kawe ka video haki social media ba pher kamtam hapo Facebook bat WhatsApp hak ba la sakhi ya uwe yu sipai BSF ba la le kremranya kawe ka kenthe Manipur. Bat kabala je mentau benai arphau tarik Julai arjar phlai. Kata ka video kabala yo ring lemba ka CCTV kabala je hapo ka nongba Imphal kala je hapo ka shopping mall. Kaba hapo kate ka nongba Imphal bat kane ka jingje ka long ba kawe ka kenthe Manipur badang kena ka lek banthit jingthit ha shopping mall henry kansan lawan rung une uchipai BSF baderu head constable ya kabala tip kerte ko muta usatis prasad kane ka jingle jong une uchipai BSF kala pengkluj kala penbitar klep ya kipai ba Manipur kilaang ba kane ka jingle une BSF melong kababiang usipai BSF haga jingsisia udai banton rengkat lang haga te ka jingale hapo kate ka jalla Manipur kumsi benta banton jai ya ka jingale andre kumno une usipai BSF ulale jrong kati banban ya kate ka kenthe Manipur bat hakaba ya dei bat kane ka jingjia ki officer BSF jong kate ka jalla Manipur kila penbena kila dep FIR ya une usipai bat ki officer BSF jong ka jalla Manipur kila ong ba kila dep ban suspend no ya une uchipai bat ka ke salor kane ka jingje ya uk kan yai be sakmat hapo ka jalla Manipur bat sakawe pat ka jingje ba ka sarkar Manipur kalapan ya ka jing pensai ya ka jing pensa kichipai BSF kumju na kichipai Assam Rifle hadin ba palat nyaus pak khaprangut kinong chonsnong ka jalla Myanmar kiwan rung bi ain hapo ka jalla Manipur ka sarkar Manipur kala ong ba kini ki nyaus pak khaprangut kiba kentup ya ki khunlung kena ki kimi bat kumju ya ki senrang ki dei artat ki bru ki balawan harangkat ki tiar ya le jongki kum si benta banyarap ne bandon ktilang haka jing ya le baserkei bat ka badang ne sa hadu menta hapo kate ka jalla Manipur ka sarkar Manipur kala ong ru ya ki chipai BSF bat kumju ya ki chipai Assam Rifle ba kumno kini kinong Myanmar kiyo bandrung tik sapo uput usam bat hadin kajing kimi miat jongki chipai BSF bat ka Assam Rifle hakilain bodar bat kumta naga liang ka sarkar kalong baki chipai BSF bat ki Assam Rifle kide ban kem yakine ki bru ki ba palat nyaus pak kharprangut ban penpai biang hari Myanmar